ki ïaleit kai ha kawei ka shnong. Ynda ki la wan phai, ki tip ba uwei na ki u la ïap la don kumba lai snem ei ei. Ka Tyrut, episode 1. La don uwei u briew uba kyrteng u Kynsai. U Kynsai u long u briew uba bha bha bad u long u briew uba tip sngi, uba tip ïa la ki kam ki jam. Bad u Kynsai u ïeit bha ïa i Isha. I Isha i dei i samla jong u Kynsai ba u la ïakynduh naduh ki por ba u dang leit klas lang bad i. Bad baroh arngut ki wan na ka ïing ba bit ba biang, ki ïa ïeit bha bad ki ïa burom bha iwei ïa iwei. Kumta ha kawei ka sngi, katba u Kynsai u dang shongkai bad ki kmie ki kpa jong u ha ïing, ki dang ïathuh khana, wan iwei i kynthei iba la rangbah briew, i kmie jong u Alex, u best friend jong u Kynsai. U Kynsai mar shu ïohi ïa i kmie u Alex, u lyngngoh. U ong, "Mei, kumno phi poi shane?" I kmie u Kynsai i ong, "Balei kong?" I sngewsih bha. "Jah aïu ïa phi?" Kumta i kmie u Alex i ong, "Nga khuslai palat ïa u Alex ba u la ngop ha ka kiad, ha u kynja, um tip shuh ban peit ïa ki kam jong la jong ruh. Nga wan shane ban ïathuh ïa u Kynsai, ban pan jingïarap na u Kynsai, khnang ba u Alex un lah ban kylla noh, ban ïeh noh ïa kita ki jingdih kiba sniew." U Kynsai u ong, "Shano mei u Alex u don?" I kmie u Alex i ong, "U shu shang beit khun, u wan ïeng tang da u la buaid." U Kynsai u ong, "Lei lei mei, nga sa ïarap nga, nga sa ïalam kai noh nga shaei shaei, khnang ba un lah ban ïeh ïa kita kiei kiei baroh." Ka kmie u Alex ka ong, "Khublei shibun khun, nga shaniah palat ïa phi. Nga tip ba phi lah ban pynïeh ïa u Alex ïa kito ki jingdih ba sniew." Kumta ka kmie u Alex ka la leit noh. U Kynsai u ong ïa ki kmie ki kpa la jong, "Ngan leit kai noh sha shnong i pa ïeit mo pa. La slem ka ïing i shu ïeh beit kumto." U kpa u Alex u pyrkhat shi slem bha, u long artatien bha. U ong, "Leit shawei shawei kein khun." U Kynsai u ong, "Em pa, nga kwah leit hi sha shnong jong i pa ïeit. Ai seh u shabi ïing ïa nga. Nga kwah ban leit shathiah." U kpa u Kynsai u ong, "To, khie leit, tangba da peit bha." U Kynsai u ong, "To pa." Kumta u Kynsai u phone ïa i Isha, i Priti bad u Alex. U phah wan ha kawei ka restaurant. Bad u Kynsai u ong ïa u Alex, "Wan pyngngad beit lih, wat dih ei ei ruh ba ngi donkam ban kren kam." U Alex u ong, "To mei." Kumta ynda ki la poi hangta ha restaurant, ki ïa pynbeit ban ïa leit kai sha shnong jong u Kynsai. Baroh ki ïa kmen. I Priti i ïeit bha ïa u Alex, tangba i thait ba u dih palat ki jingdih ba sniew. Ta ka daw im pynpaw ka jingïeit jong i ïa u Alex. I Priti i ap ba lano u Alex un kylla noh. Bad ynda u Alex u la kylla, i Priti in sa batai kaei kaba i don ïa u Alex. Katba ki dang bam ha restaurant, u Alex u sngap beit. U Kynsai u peit ïa u Alex, u ong, "Mem kren balei ïa i Priti?" U Alex u peit ïa i Priti, u ong, "Nga sngew kumba ithuh te kong ïa phi." U Kynsai, i Isha bad i Priti ki la ïarkhie, la ïap ler ïa u Alex. U Kynsai u ong, "Nga la ong em ïa me nai dih ei ei?" U Alex u ong, "Nga kham dih ei ei re me." I Priti i sngewsih bha ha kata ka sngi, namar u Alex u kham kylla hi re khyndiat ruh. U Kynsai u ong, "Lashai ngin ïa mih noh 5 baje mynstep mo, ngin ïa leit sha shnong i pa ïeit. La dap kumba 10 snem ei ei katu ka ïing i pa ïeit, khlem don mano mano ruh ba leit." Baroh ki ïa kmen bha ban leit kai sha kata ka ïing jong i pa ïeit jong u Kynsai. Ynda la step ka bneng, u Kynsai u la shaw lut ïa baroh ki paralok. Bad u Kynsai u la ñiah kali bad ka tem jingrwai artat. Ki ïaid na surok khlaw, ki ïohi ka jaka ba itynnad itynnad, ki mrad ki sim ba itynnad itynnad. Baroh ki ïa kmen bha. Ynda ki la poi ha kawei ka shnong, baroh ki hiar ban leit dih sha. U Alex um treh. U Kynsai u ong, balei pat? U Alex u ong, thait me don tei ksew. I Priti bad i Isha ki ïap ler ïa u Alex namar um nud tang ban hiar na kali ruh u tieng ksew palat. U Kynsai u khot, u tan ïa u Alex shabar haduh ba u Alex um banse ban mih na kali ban leit bam bad ki. Katba ki dang ïa bam, kita ki briew ba shong dukan ki kylli, phi mut ïa leit shaei Bah Bah? U Kynsai u ong, nga mut leit sha shnong jong i pa Ieit. Kita ki nongshong shnong bad ki nongshong dukan ki ong, shaei mo kata ka shnong? U pyrkhat u batai. Marshen batai u pyrkhat, kita ki nongshong dukan ki ong, shatu ynda la miet ym ju don briew te ba leit. U Kynsai u ong, balei kumta? Kita kiba shong dukan ki sngap beit, kim jubab ei ei. Baroh ki lyngngoh, i Isha i la tieng. U Alex u peit shaphang ka shnong jong u Kynsai ba kyrteng ka Turut Village. Um lap ei ei shaphang kata ka shnong. U Kynsai u ong, wat ïa tieng me, khana thok suda ki briew ruh u ïa ngeit. Tang ba ong Turut Village ruh ka dei kaba shu syn ki briew kumta, ym dei ba don sha ta Turut. Kumta baroh ki la ïa sngap noh. Ynda la jan miet ki la poi ha kata ka shnong. Ka shnong ka kynjah bha. Ym don khynnah ba lehkai, ym don shuh ki nongshong shnong ba ïaid sharum shaneng. Dukan la khang lut. I Priti i ong, balei kane ka shnong ka kynjah ïa kane kane? U Alex u kren kai i Priti, u ong, trai ba ki la tip em ki nongshong shnong ba phi wan phi celebrity Instagram, ta ka daw ki lehraiñ ban pyni dur. Baroh ki hiar khia hangta ha kali ïa i Priti. Ha kata ka miet ngi ïohi ba don ba peit ïa ki nadien uwei u dieng ka syrngiew bad ki khmat kiba saw ba saw. Katba ki dang ñiah kata ka kali, wan kynsan uwei u khynnah ha surok. Ki jaiñ ba simple, ka dur ba jai jai. U Kynsai u ïeng uta u khynnah uba kyrteng u Pyrkhat. U Pyrkhat u ong, phi la ïa wan? U Kynsai u ong, phi ithuh sa ïa ngi? U Pyrkhat u ong, la phone i pa Ieit phi, i la batai ba phi wan phi se. Ta ka daw nga wan ïarap ïa phi se. U Kynsai u mut ban phone i pa Ieit la jong, hynrei um don network hangta ha shnong. Kumta u Kynsai u ong ïa uta u khynnah, wan ta leit lang noh bad ngi. U Pyrkhat u kiew ha kali. U Pyrkhat u long pher bha, um bun ktien ei ei. Kumta u Pyrkhat u ong, ïaid nangne na surok, poi ruh poi kloi, khamtam ka surok ruh ka kham bha. Kata ka surok, katba ki dang ïaid, kata ki nang tieng, ka kynjah bha, ka long ima bha. U Pyrkhat u batai ïa ki ba u sah marjan hi bad ka ïing i pa Ieit jong u Kynsai. Da donkam ei ei sa wan khot ïa nga, ong u Pyrkhat. U Alex u ong, biang kein Pyrkhat ba la kynduh ïa phi. Ynda ki la poi hangta ha ïing jong pa Ieit Kynsai, baroh ki lyngngoh ka ïing kaba heh bha. I Priti i peit shaphang shaphang shadien, i sngew kumba don ba peit ïa i. U Kynsai u peit ïa kata ka ïing, u lyngngoh bha, namar kat kane ka ïing ba heh, balei i pa Ieit i ïeh beit kumto, balei u kpa u ïeh beit kumto. Ka ïit ka la pait lut, ka rong ruh khlem don ba ai. U Pyrkhat u ong, shapoh ka dang biang lut na dong sha dong, Bah Bah. Kumta ynda ki la rung shapoh, u Pyrkhat u pynmeh ka lait. Baroh ki shu ang lyngngoh, ka ïing kaba itynnad bha, ka dur jong pa Ieit u Kynsai ka don kaba heh bha. U Pyrkhat u peit sah ïa kata ka ïing. Kumba u tip ei ei shaphang kata ka ïing, kumba u tip ba kan sa jia ei ei hangne ha ïing. Ynda la miet, baroh ki la ïathiah, ngi ïohi ba ka jingkhang ka plie hi, don ba ïaid sharum shaneng, katba u Pyrkhat u don shabar jong kata ka ïing, u ong, phi la bakla ba phi ïa wan shane, khamtam hangne ha ïing lei. Kumta ynda la step ka bneng, kata ka shnong ka itynnad bha, ki wah kiba khuid, ka jingsawa jong ki sim ka pyntngen bha ïa ki briew kiba sngap. Katba ha ïing jong pa Ieit u Kynsai pat, baroh ki dang thiah. Ka shuki ka khih hi, ka ding ka meh hi, bad don ba shet jingshet hi ha ïing shet ja. Ka jingkhang ka plie, ka khang hi, ki ding jat ba ïaid ki briew ha madan shibun bha. Katba u Kynsai u dang thiah bad i Isha, i Priti thiah marwei bad u Alex u thiah marwei. Kynsan kynsan kawei ka jingkhang, don ba khang eh bha. Baroh ki kyndit ba sawa kata ka jingkhang. U Alex u ong, kaei kata mynstep mynstep? I Priti i ong, mano ba khang eh kata ka jingkhang katta katta? U Kynsai bad i Isha ki khia ki peit shane shatai, kim ïohi ei ïano ïano ruh. U Kynsai u pynjai jai ïa ki baroh, u ong nai tiang dei ba pynhap ïa ka miaw trai. Hynrei ka dur jong u Kynsai ruh ka ipher bha. Kumta baroh ki ïa shot bniat bata khmat, ynda ki la dep ki leit ha jaka shet ki ïohi ba la don ba pynshet ja pynshet sha ïa ki. U Kynsai u mut ba shet u pyrkhat. Kumta katba ki dang ïa dih sha, u Alex u ong, me tip, baroh shi miet nga kham nang ïoh thiah. Don ba tan ka nep nga shipang shipang, don ba pyrta ka kyrteng nga shipang shipang, don ba ïaid ha kamra nga, da nga peit pat ngam ïohi. I Isha i ong, dih shuh kin, tu kynja shikit shikit. U Alex u ong, nga kham dih ei re, nga kham wanrah ei re shane, nga kwah sha ban klet, nga kwah sha ban kylla noh. I Pretty i rkhie, katno i kmen haba i ïohsngew ba u Alex u kwah sha ban kylla. U Kynsai u la sngewthuh ba don ei ei hangne ha ïing, ta ka daw u kpa jong u Kynsai bad u pa'ieit jong u ki shu ïeh ïa kane ka ïing kumta. Kumta mar shu ïoh khubor u pa'ieit u Kynsai ba u Kynsai bad ki paralok jong u ki la leit sah kai sha shnong, sah hangto ha ïing. U pa'ieit jong u Kynsai u la tieng bha bad u phone ïa u Kynsai um ïoh. U pa'ieit jong u Kynsai u la lamwir bha, u phone ïa u kpa jong u Kynsai, u tim huri hura ïa u kpa jong u Kynsai. Kumta i ba u pa'ieit jong u Kynsai u mut ban phone ïano ïano. Katba i Isha i la dep sum, i peit ha kamra jong i, don ba ïaid mano mano. Ka dien jat ka jat ba jhieh kumba dang shu dep sum. I Isha i la tieng namar ka jingkhang i la khang napoh, i lyngngoh mano ba rung ha kamra jong i. Kumta i Isha i bud ïa kata ka dien jat ka jat, i plie ha ka kamra. Bad kata ka dien jat ka ïalam ïa i Isha sha hall. Bad ynda i Isha i la poi ha hall, i lyngngoh namar kata ka dien jat ka la jah mar shiteng. Bad ngi ïohi ba hangta ha hall kawei ka rngai ka peit ïa i Isha. I Isha pat im ïohi ïa ka. Katba u Alex u dang shongkai, u dang peit kai shane shatai, u pyrkhat, u ïeng hajan jong u, u Alex um tip ei ei. Kumta u Alex u kham phai shadien, u ïohi kynsan ïa u pyrkhat, u kyndit. U Alex u ong, ine pyrkhat te wan rung ruh rung kum nongtuh. U pyrkhat u ong, dang lah u nongtuh ban ïa kaba shu im jynjar kumne. Im ruh um im, ïap ruh um ïap. U Alex u peit ïa u pyrkhat, u la tieng. U Alex u ong, phi wat pyntieng sa pyrkhat ïa nga. Sa ba dang tieng lypa ruh. Wan u Kynsai u ong, best em Alex, ka ïing jong pa'ieit. Phi juh bha em ban sah shane? U Alex u ong, juh me juh. Nongtrei ruh u kren kumba bieit. Janmiet thiah ruh um ïoh thiah. Sngewbang palat me. U pyrkhat u peit ïa ka ïing, long kumba u tip ei ei shaphang jong ka. Kumta i Pretty i ïohi ba u pyrkhat u phong kumjuh ki jaiñ kumba phong mynnin. Um don jaboh khyndiat ruh. I Isha i ong suki suki, nga i pher bha ïa i pyrkhat. Kumta u pyrkhat u ïalam kai ïa ki ha kawei ka jaka kaba itynnad bha. Ba don ki wah ki lum ba itynnad itynnad, baroh ki ïa kmen lut. U Alex u la kwah bha ban dih, hynrei um don ei ei ban dih, namar u khlem wanrah ei ei, namar u la kwah sha ban ïeh noh ïa ki jingdih basniew. Kumta u Alex u lynga bha, shiphang u shad, shiphang u rwai. Check out my new moves. You're loving it. Katba i Isha bad u Kynsai pat ki ïa ïeit bha, ki ïa bat kti, ki ïa kren shaphang ka jingim jong ki ka ban sa wan. I Isha i ong ïa u Kynsai, phi buhrieh ei em Kynsai ïa ngi shaphang katu ka ïing jong i pa'ieit phi, nga i pher bha hangtu ha ïing. U Kynsai u ong, ngam tip ei ei kein nga ruh, nga i phylla bha nga ruh, ban ong pat nga thait, ïoh ïa tieng lut baroh, ïoh sop ei kai ka jingwan kai jong ngi shane. Kumta baroh san ngut ki ïa ïaid kai ha shnong. Ki briew ki peit ïa ki, kim kren. U Kynsai u kren ïa kawei ka briew ba la kham tymmen. Kata ka briew kam kren ei ei, ka ong, khie leit noh nangne, nai sah hangtu ha ïing, leit noh shuwa ban dum. Kumta baroh ki la tieng, la syier mynsiem bha. U Alex u ong, nga te ngan leit noh me nangne, ngam treh sah shuh hangne ha ïing pa'ieit me. u Kynsai bad baroh ki ïa sngap beit. Katba ki dang ïaid, u Pyrkhat u ong ïa u Alex ba ki briew hangne ha shnong kim sngewtynnat ïa ki briew ba wan nabar. Ta ka daw ki ong kumto. U Kynsai u ong, balei pat Pyrkhat, ïa phi ruh kim kren? U Pyrkhat u ong, ïa nga ruh ki dom ba nga ïaid lang bad phi sha. Kumta u Kynsai sha um ïa sngewthuh sngewthaw kaei kaba u Pyrkhat u kren. Ki sngap la ka sngap bad ki wan phai noh shiang. Namar ki la thait palat, la shu ïaid kjat baroh shi sngi. Ynda la miet, u slap u bom bha, u pyrthat u ai eh bha. Jur bha ka lyer ruh hapoh ïing. U Kynsai, u Alex, i Pretty bad i Isha ki shongkai lang hajuh, ki thang da u bom luti. Namar ba lip shipang shipang ka lait. Kumta katba ki dang ïa shongkai, dang ïa dih sha, ïa rkhie, ïa thuh khana, sawa ka sur. Sawa ka sur aïu, ka sur aïu, baroh ki la tieng. U Kynsai u ong, bieit, tieng soh ka sur. Ki mrad ruh, shane ba bun te ki mrad. U Alex u ong, lada nga ïap nga hangne dei. Nyngkong nyngkong ïa me hi Kynsai ngan wan pyndep. I Pretty bad i Isha ki ïa rkhie ïa u Kynsai. U Kynsai u ong, men wan pyndep ïa nga, ngan ai da u kynja ïa me, me la sngap jar. Rkhie i Isha bad u Pretty ïa u Alex. U Alex u la dom la dom. U ong, shisha pat nga ïaleh ban klet, me pynkynmaw shi pynkynmaw ïa nga. Kumta katba ki dang shongkai, ki ïohsngew ba don ba kren ba pasiaw mano mano ba ïaid sharum shaneng ha ïing. Ki ïohsngew ba don ba tan mano mano ki tiar ki tar. Kumta baroh ki la ïatieng. U Alex u ong, mano ba don hangto? Ym don ba ai jubab mano mano. Bad soh shiphang ïohsngew ba khang ka jingkhang dam. Don ba khang eh bha, don ba mareh sharum shaneng. Katba ki dang ïapeit ïa kata ka kamra ba don ba mareh, kynsan kynsan nadien jong i Pretty don ba ktah ïa i. I Pretty i la tieng. I Pretty i la ma bha. Bad i Pretty i ïohi. Bad i Pretty i ïohi kawei ka kti kaba ktah ïa ka tyrpeng jong i. Ka kti kaba i ma bha. I Pretty i la tieng shaba palat haduh katta katta. I mut ban hla, hynrei im lah ban hla. I la kang, la hla eh bha, hynrei ka sur jong i kam mih. Kata ka kti ka don sa tyrpeng i Pretty. I Pretty i sngew kumba la hla eh, hynrei tang khyndiat ruh kam don ba ïohsngew ka sur jong i mano mano ruh. Kumta ïohi u Alex ba i Pretty im don bad ki. U Alex u wan, u ong, balei ïeng sah hangne? Wan shatai. Mar shu ong u Alex kumta, kata ka kti ka jah bad i Pretty i ïam. I kdup ïa u Alex, i ïam eh bha, i la tieng palat. U Kynsai, i Isha, i kylli, balei Pretty, jia aïu? I Pretty i batai kaei kaba jia, baroh ki la tieng bha. U Kynsai u ong, nai pyrkhat beit Pretty, phin sa mutdur aïu, mutdur aïu. Katba u Alex u mut ban thang sikret, kynsan kynsan paw kawei ka dur ksuid ha khmat u Alex, bad u Alex u hla. Where did it go? Kumta kat ban peit u Kynsai ïa uta u ksuid, uta u ksuid u la jah. U Alex u ong, don ei ei me hangne ha ïing? To ngeit mo ïa nga. U Alex u la tieng, la syep bha baroh kawei ka met. Kumta u pyrkhat u wan kynsan kynsan na ei na ei. U ïohi ba u Alex bad i Pretty ki la tieng. U la sngewthuh ha la jong. U Kynsai u ïohi ïa u pyrkhat, u khot, u ong, kumno pyrkhat, phim tieng, phi ïaid sharum shaneng, suk phi dang rit. U pyrkhat u ong, ngan tieng ïano? U pyrkhat u kren suki suki, u ong, kim sngewtynnat ïano ïano ban wan hangne ha ïing. I Isha i ong, mano pyrkhat bym sngewtynnat? U pyrkhat u sngap beit, um ai jubab ei ei bad u leit noh. Ynda la step ka bneng, baroh ki ïa shongkai dih sha. Ym don mano mano ba kren ruh. I Isha i bat ka kti u Kynsai, i Pretty i bat ka kti u Alex, i shu peit sah ïa u Alex, ki khmat jong u Alex ki saw, ki thait bha, long kumba u kham thiah baroh shi miet. U Alex u ong, Kynsai, don ei ei te me hangne ha ïing, jol me ngin ïa mih noh. Baroh ki ïa sngap, ym don ba jubab mano mano ruh, ym don ba nud mano mano ruh ban ong ei ei. I Pretty i shu phai beit shiphang shane shiphang shatai, kumba don ei ei, kumba i Pretty i tieng bha ïa kaei kaei. I Pretty i long pher bha. I Isha i ïohi ba i Pretty i long pher bha. I Isha i kylli, jia aïu Pretty? I Pretty i peit suki suki ïa i Isha, i ong, mynmiet don ba khot ka kyrteng nga baroh shi miet. I pyrthei i kynmaw kaei kaba jia mynmiet, i ïathuh ba mynmiet don ba thiah lang bad nga ha jingthiah, khot ka kyrteng nga baroh shi miet, hynrei ngam nud ban phai. Kata ka briew ka bat ïa ki kti jong nga, ka kti jong kata ka briew kaba dei thah bha. Ngam nud ban phai shadien, ngan shu phai beit shakhmat. I Priti i ïam, u Alex u ong, balei phim ïathuh pat ïa ngi? I Priti i ong, nga mut ba nga phohsniew. Hynrei ka dur bad ka jingtieng jong i Priti ka paw sha ba ka jia sha, ym ba i phohsniew. Kumta wan u pyrkhat, u ong, phi khlem ïoh thiah bha ne baroh shi miet? Baroh ki lyngngoh, kumno u pyrkhat u tip? U Kynsai u ong, kumno phi tip pyrkhat? U pyrkhat u rkhie, u ong, nga shu ong nga, baroh ki la rai ban wad jingtip kaei kaba don hangne ha ïing. Ki la leit ban wad jingtip na shnong, ki kynduh ïa kawei ka briew kaba la tymmen. Kata ka tymmen ka tieng mar shu ïohi u Kynsai. Kata ka tymmen ka ong, katu ka ïing ba sah phi kam shah ïano ïano ban leit sien ba la rung te. Baroh ki la tieng, i Isha i ong, mi ïeit, hangte ha ïing mano ba don? Batai seh. Kata ka tymmen ka kyrngah, ka khlieh, ka ong, shibun ki la ap, shibun kim lah ban phet. Ka ong tang kumta bad ka leit noh. Kumta u Alex u ong, la biang me, ngin ïa leit phai noh sha ïing. U Kynsai u phai shadien, u peit ïa ka ïing la jong, u ong, nga kwah tip ka jingshisha shaphang kane ka ïing jong nga. Don connection aïu kine kiei kiei baroh? Jia aïu hangne ha ïing? Nga kwah tip lut na dong sha dong. Baroh ki la mynjur ban wad ïa ka jingshisha. U pyrkhat u rkhie suki suki. Haba u ïohsngew ba u Kynsai u ong kumta, u Alex um treh, hynrei baroh ki pynbor ïa u Alex. U Alex um pan seh ban shong namar u la sdang ban ïeit ïa i Priti, um lah ban ïeit i Priti marwei. Kumta baroh ki la wan phai hangta ha ïing. Shabar u slap u bom bha ha kata ka sngi, u pyrthat u ai eh bha. Katba ki dang ïa shongkai ïa dih sha, ki ïohsngew ba na kawei ka kamra don ba ïam, ba ïam eh bha. Baroh ki la khñiuh, ki la tieng. U Alex u la dom, u ong ïa u Kynsai, khie me leit, khie me, me kwah wad ka jingshisha em, khie me leit. U Alex u la tieng palat. Kumta ki ïohsngew ba don ba tan ki tiar shajrong. Ki ïohsngew ba phasiaw mano mano. Ki ïohsngew ba ïa shongkai sha kawei kawei kamra. Katba i Priti i dang shongkai, kynsan kynsan im lah ban ring mynsiem. Baroh ki la tieng bad ki peit i Priti. Kumta kynsan kynsan don ba tan ïa i Priti shadien. I Priti i hla, ïarap, ïarap, ïarap ïa nga. Kata ka ksuid ka tan ïa i Priti sha kawei ka kamra. U Alex bad u Kynsai u kynjat ïa kata ka jingkhang. U kynjat eh bha haduh ban da lait bad ki ïohi ba kata ka ksuid ka la bret ïa i Priti sha kyndong. I Priti i la pang bha, i Isha i shu ïam beit haba i ïohi ïa i Priti. Kumta u Alex haba u ïohi ïa i briew iba u ïeit, i shah leh kumta, u hla hangta ha kamra. Bad u Alex u ong, mano ba don hangne? Wan paw hajan nga, lada me dei khun shynrang mei, wan paw hajan nga. U Alex u hla, baroh ki la ïa peit ïa u Alex ba u hla kumta. Kumta kynsan kynsan wan uwei u ksuid bad u pynpaw hajan u Alex. U Alex mar shu ïohi uta u ksuid, um nang leh ei shuh, u kyllon hajuh. Ei, wan noh u pyrkhat bad kita baroh ki jah lut suki suki. Ka jingsawa, ka jingpyndik, ki jah lut mar shu wan u pyrkhat. U pyrkhat u ong, ki la khlaiñ shuh shuh mynta ka bor jong ki. U Kynsai bad i Isha ki lyngngoh ha kata ka por. Te paralok, ka Kyrduh episode 1 ngi la dep. Te phi long kumno, phi best trai? Te phi ïa best sa comment ma. Sa ong part 2 ma. Te nga kwah ban kylli ïa phi mano ba best ïa ka Phi Long Ba Janai. Sa comment ma. Ka part 7 nga la jan dep ma. 7 minit eh trai ban edit, te nga la jan dep. Te nga kwah ban batai ïa phi ba don iwei subscriber jong nga em. I kylli ong ba phi ka story phi thaw hi, ka video pat naei phi ïoh. Te nga kwah ban pynshai lut ïa ki subscriber jong nga baroh ba ka video kam dei re ba nga download naei naei. ba nga shna hi ka video ruh. Te nga kwah ban batai lang ïa phi seh ruh khnang ba phin tip. Ym dei tang ban leh story, bun bha kiei kiei ban leh. Kiba kham ïaid shuh shuh ban ki story ruh. Te kito ki video nga shu shna da ki AI. Kiba nga kynmaw mynta dei Kling AI bad u Digen AI. Da phi kwah ka link jong ki sa text ïa nga ha Instagram ma. Itu iba kylli dei i MB Nongsiej dei. Kata nga lah batai phi. Namar ka Instagram nga bun bym ïa ïoh mano mano, te ngan batai ban shisien, peit ha description bad ha YouTube channel jong nga. Click ka YouTube channel jong nga, sa peit shapoh, phin sa i ka link Instagram. Lane da phim ïoh ruh sa search ha Instagram, The Vision Storyteller. Ka la mih jong nga. Phin sa ithuh hi juh hi logo ruh. Te kata hi nga kwah batai phi ba ki bun jait ki AI ban shna video kumba shna nga. Da phi kwah tip sa text ha Instagram wa. Ngan sa share phi Instagram, ngan sa batai hi katba nga lah. Ma. Ngam don ei shuh ban ong, tang kata hi. Kiba leh YouTube nang trei shitom. Ïaleh ban thaw story la jong, nang shim story kiwei. Ïoh don problem ha ka future. Namar ka YouTube phim tip ha kano ka por ka change ki policy. Te kata wat ju shim la story kiwei, leh ban thaw story la jong, leh ban thaw story ba best, ka mat bam por, shi taïew ruh. Ai beit ka story kaba best, khnang ba ki paidbah kiba peit ruh kin sngewtynnat, kin sngew ba ka por jong ki ki pynlut ha ka story ngi ka khlem sop ei te, ki ïoh jingmyntoi ne ka story phi ka pynkmen ne ka ai mynsiem ne ki. Shna kita ki story kiba best. Phim tip ra ka policy YouTube kaba hadien kaba kumno kan long phim tip ra. Mynta ka la strict bha ka YouTube. Te lada phi kwah ban leh, wat ju buh hi ra ki thumbnail kiba long kham hot, kham hot, kham hot. Buh beit kiba simple kum nga. Phin sa kiew beit hi suki suki. Nai buh ra kiba long ka thumbnail da kumwei, ka video da kumwei. Buh beit kumba buh nga ba simple. Hap biang, wat pynbuh pynimet ei ra. Namar ba phin sa don problem hi, nga la i bun ha ki YouTuber kiba leh story em, kiba ïoh kumto ki shah demonetize ka channel. Tang mynta ka thumbnail ei. Te ka daw ben nga ki wan ban kylli na nga ngan leh kumno kumno. Tang batai ïa ki ba phi hap change lut na dong sha dong. Bad sa kiwei kiwei de ruh. Te kata nga shu batai ïa phi sha ma. Kiba dang leh thymmai kein, kiba la don lypa YouTube te ki tip. Kiba dang leh thymmai nga kwah ban batai namar kaei kaba la mad ïa jong ngam kwah phi sha ruh phin mad mynta. Namar ani kaba jynjar bha da ngat ha ka policy YouTube em, phin jynjar bha. Phi shah demonetize channel ruh, phim lah shuh ban kamai ruh. Te ka daw nga batai lypa ïa phi mynta ma. Te tang ta kawei hi nang trei shitom, nang ïoh ka met ba koit ba khiah. Blei nang kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi sha baroh iwei bad iwei. Khamtam ïa ka met ba koit ba khiah ma, ngi donkam kata hi. Te sa nang ïa kyrshan beit ïa nga kumne. Mano ba dei subscriber jong nga ba la rem bha, nga kwah tip sa comment ma. Bad sa sumar bha ïa la jong, bad ïa la jong ma. Bye bye.